kisngau du jingkir meni lak jeng ki khon bagi dam nega jingpang ngaku aban ong kum jo kini ki ban sapet ru kum jo lada kadai begini ka kubar kan mau baga jing duai ka bari chong pi ublei u tap bi ka to umat chong pi ka ba pi duai barabar ha ka jing thia chong pi duai barabar ka kamra jing duai chong pi ublei u tap e ka ki umat chong pi ha ka lawas ni ka jong ublei ka ba ublei la pen krek gerbang wei nem ta jing waro baro ha ka wei ka sngi ngaku aban oi pi am dei ban give up na am dei ban sange no e ka jing duai chong pi yai teng ban duai na mar balai ba hakapor ka badai ka ya ka badai ublei un the ya ka to ka umat chang pi hau tau breu ba pi duai hakakun ka ba pi duai ane hau kpau ba pi duai ki kun ro ki badan ki ki pa ki ba buat duai duai ka bari chang pi ublei sa jubab ki umat chang pi ublei sa the yai pa chang pi ane image chang pi kin sa klab mo da ka wei ka pot nget basani outrai na marabang nget ka kular ka tian ka chong blay ba ublay ula dep kran shai ba pidwai ka bari uyo i ublay dei ba ublay pekai pi uyo i ujulum ki umat chong pi takadaw hakapor ka badai ublay unsa penkela ublay unsa penkia e ga jingpang haleluya ngim dei ban tut no yo ublay ngaku aban ong e pi baro ama ki badan hang ni baran kat ini ki ban sapet wat nom tut ya ublay ma ublay ji ulang ublay ba piang por hakapor ka badai ublay un penkela kaya per ka por jong pi bat jonga ngimla aban yo compare ku ki we kum no ki long kum tu nga balay nga long kum ni ngimla aban yo compare ngimla aban kilicing keliru ya ublay namar ba ublay ji ulang ublay ba piang por ka por jonga kaya per bat ka por jong pi haleluya kabadai ban le kalong bas stand still haki promise ke jong blay yang scam haki kular ka tien ko jong blay yai duai u blay unyo ban chubab ya pi amen haleluya ka jing duai bare ngaku aban kiran hakane kapor ke menta shopping in ai nuksai ka tien ko jong blay ngaku aban itu kana shwa ya pi sepang ka wei ka breu ka long kemi kadon ka wei ka long kemi ka ba em ha ka jing duai but kadon yo wei ukon u ba ka temen simba henry bade uni ukon u em ha ka jing sngo ba bertai u pen sngo se barabar ka kemi u ya sngo ba ka bertai u le ka jing em ka ba ka bom ya dai ka kom ka im lang ka sa alang u pen sngo se ka kemi but kani ka kemi ru ka pa to ukon ka ju duai ka ju yam barabar naga menta jo ne ukon tila ong ba miat bat si kani ka kemi ka sudwai ka kan mau ba yune ukon ba ublay unda ya un plat yam ya kana man lat na ka jing ma ka jing sau kana man lat na ka jing yap ka kemi ka ko ba unam yap ha ka pop udai ban kala ba mot bet ti ka sudwai na ka ta ne ukon ti la ong ba ha ka wei ka par kat ba uni ukon ulai pen bet bat ki parlok su ban let sa ka klop ka jing ya shat bertai ma ti kat ba u ya pen bet ha ka ta ka jing let sngo bahaju let sngo bahaju bat ki parlok ka kata ka club long ba kata ka building ka badai ban ka badan kata ka club ha jrong do kata ka building ka don shibun ba ki mala ka he ba kata ka building da ki pau mala ti haban ya leng ba da ki lift la thaj ban ya de ki ni ki kurdan kampoi suk da ka ba ya da ka let ba shu ya da ka lift tila ong ba kat ba uni u breu uni kun jo kata ka long kemi u shong ha kata u yang ha kata ka lift kat ba kata ka lift kana kiu sa jrong long ban dala poi ha ka wei pat ka floor hang ti jrong lawan rung sau ta wei urang ba u ba la kamrang ba u bat artli ki borti ki ba da full ki ha kata ka wei ka borti ka man ro full siliang ro kadiang ro full kata ka tinang ta usyang uyang lang kata ka lift arngot am dan manu tika ke bajia ka long ba uni orang ba u klem pelat ya kata ka borti u klem bu kata ka lift ubat ba ya kikti baro artli ti uni usamla ula ilngo balai uni orang ba ule aku ne la syong ka lift ro udang la syong ka lift ro udang pati gini ke borti balai umbo kli ya uni orang ba ma balai pi bat sa ka to ka borti te uni orang ba ula ong ba em hep kani kam dei ka
amdai kani ka badan ha borti amdai ka Henry kadai kini ka kani ka badan ni artli ka borti kini ki umat jong ka kemi jong me mentaro kadang yam ya me ka umat jong ka kemi jong me kadang dap hakani ka borti kadai ka umat jong ka kemi jong me ka ba ka jutuai ya me di markum tahi la ong ba uni orang ba ula janu ula pau hakadur jongkum wa angel ula janu ang tabat uni usamla uklem lap dapoi hakata ka klub uklem let show ta ka klub ula yam la lenyar hakani ka bor dan mar uni orang ba wang ba kini kidai ki umat joka kemi jong me mentaro kadang yam ya me haka kamra jongka bat lada medang le ya kini ka ju ka kam ka kemi jong me kan sayap na ka bentau jong me laong uni orang ba di utau orang ba la jano ni ukun mentau la realize ya kata kecing le jong ba ula pensosi sat ya kata kimi lele kumno ula yam len yarang tau klem poi syok tang klop ula ulet pai no sayek mar ba poi ha yeng wut ulet pe ya kimi ha ai ka kimi kadan te ka ba ulet pe ya kimi jo kadang dam ko siu dang duai na ka benta jo mar kum tahi uni ukun ula kelaba mutna ula pai no chatrai apan map ya kata ka kemi bat menta ula imbhano uni ukun haleluya haleluya takadau ka cing duai bari jongkani ka kemi ka pen ya uni ukun ba pli umti be ai takadau marbaya tu uni angel jo utrai usatiap ba kadai ka cing duai jong ka kemi ka ni ka jau umat nam ta jo ula pai se ka cing klaba mut amen yo iya kini kisi ba mentamo sipun ba kilong yung longsam ki baju phone hai pastor nang tam ki baju ba SMS kum ju anga ki dan sipun ma ki kimi ki pa ki yam nam tai chogi khon ki mla shu ban snack ki mla shu ban ong ei Henry ki shu yam ba ha ga jing thia chogi ki ong la dangin ong ro mentoi mendan jing mentoi la shu ro mendan jing mentoi di ki dan ru kum ju ki khon ki bala phai che ke jing klaba mon re ki mi ki pa ki babu an ki batang lang na ni ki mi ki pa ba ki mak auria ki yam na menta ju ki mi ki pa ban ong kim not ki shu duai ki shu yam ki yam lang ha ka ba ki phone ngi yam lang ya duai lang na ka benta ju ki tingat ba ublei chi ulang ublei ba krau kemba ka tien cho blei ka grandma na ka jing rasam san pun re udikat ka ba pramo ublei utap ya kita ki umat ha ka luas ni jong kan mau ya kani ka wai ka bentana ka ktian ka jong blai ki umat jong pi jong ngi jonga ha ka bangi duai ha ka bari ublai ulum ya ki umat ha ka luas ni jong but up ya ka timing ka jong blai up ya ka por ka jong blai ha ka bangi duai ka bari ublai un pen pau ha ka basai haleluya ha ka por ka badai ka jong blai ublai un sathe ka to ka umat ha tu ubre ubangi duai lane ka to ka khon ka bangi duai lane how kpa lane ka kemi ka bangi ngi duai ha ka wei ka ski ublai un sathe ka to ka umat ka bangi duai amen amen tini apai shone ka tien ka jong blai na ka gospel Matthias kalnong ka ban reu ka dikhat ka ban reu ngi isai hang ni mo ba kadan kapor ha ka bangi duai ka jing duai jingi ha bangi duai ha ka bari kadan kapor ublei jingi utrai ha ka papau utrai ha ka basai Henry me ha ba me duai to le rung shaka pulit mat ha ba me khang ya la ka jing khang to karpa eu kpa jong me uba ha ka bari tu kpa jong me uba yo i ka bari un ainong ha me ha ka papau hallelujah ukpa jong mi ubayo i hakabari ini orang ni kapor ubayo i hakabari un ainong ya mi hakabapau haleluya ngidon ya uni ublei ji ubangingi sekri ublei ubayo i hakabari ngitep ba ublei ji ude omnipresent langi duai hak no hang noro habangi duai ga men sim jingi ut hir na ka bata jong ulane jong ka jong no ublei ji uyo i uyo sngau ya kata ka jing duai ka bari jongi nang tau ai ha ka bapau haleluya